Ya kaba yang ban penyeng daki force ban up ban penbor ban yin ay bisa menta ki shim san spa lasha hedin bal up ki police pin siu biang kum lasha lawan ki pansi jahat double naka kaba ay Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association mendakasi kala kentui ka sarkar bakan pentrai kam ya ka notification ka wakang krong kajna ya ki truck ta ki toll gate Chilenter jong ki Surak National Highway, State Road Highway, but Major District Road. Habakran bakilat patai kubor hasilong press club kinong elam jong ani kaseng kila ong baka sarkar ka deban pentrai kam no ya ki hukum jong ka. nakaliang jong ki try truck pat ki nongnya kali ngila mat iki jing ha ka jing sha shim khajna be an ha ka surok ki bangiya na du na West Castle ban poi shudu shari poi te ka jing lut jong ka pisa ka bangi ai ha kini ki khadop lung khajna ka long sitrip ka kali ka ya ka shongdor jen khat khandai ar pho jar sitrip te ka lakta isha ya ka kamai ka ji jong ki babu try truck bat kumju jong ki driver but kidon ki lenti ba teng haba nakaliang jong ki driver ki mla ban siu ya kini ki jingpan pisa ki jong ki kidon ki por ba nakaliang jong kini ki nong upgate ki pen i ya ki bor ki jong ki don ki ba berngem bersit don ki ba penjot ya ki kali don ka ba ki sei de ki tiar pemersau don ru katu kat ni ki gate ki ba ki don ban wai de kini ki ba khambiang dak nyong khamdon kham em ba ki pen i ru wat de ki tiar pemersau ku ki pistol ba ki wait ter ti halor kani ke jing so sat ba ke jing janjar jong ki try truck bat ki driver association ngilaya kun ya kani ke issue na du arsna menshua ti ngilaya suki ngilaya kat jingla ibor jongi ti finally menta ngilayo ya ko order ka balami na government ba ban close no ya boro khoi ki tool gate lani ki check gate ki bodon ya ki haki surok jongi national highway lani haki major road jongka kani ka po ka jala ka jongi Tiada kaliang jungi nga ya persang ban pentrekam ya kata ban ila ajing tip ya ki para drivers lani ki para try kali ki jungi ba ngimde shu ban siu halor kani ko ada. Handrai hakini ki arta yo menta ngila mat sibun ki jinge ngila persang kata. Don ki hadin balayo to ko ada nginem siu shu ki don ki get katu kat ni kila kini ki jaka krong pisa kila sange no. Handrai jin adu menta ki dang bun khamtam jong ka konsil ki dang pen ibor bet berang penjenjar bet ya ki drivers ki jongi khamtam ki por menit ban berngem bersit badakabor ban shim ya ki ban pan pisah ki ti don ki kep ru mentah kini kimit ka don ki jingjia ru ba la poy du ka jing mensa ti nakaliang ka jongi ngim la asyu ban sha ya kani mo bangiyo ya ka order na ka state government kala ai ka order shaki deputy commissioner consent jo ki district handrai ki ngi ba ki DC lani kita ki bor sarkar ki la shu ai ya kani ka jing tho shikini ki nong upgate bat kini tool gate tamkum ka jing tho ti don teng ha ki consensus wise no ki don consensus wise ki ma ban la de jing sha on record ki phone ru ba ki akram ba ki nut ban kam ma kani ka de gate jung emily ti teng don ki por ya pen i bor nga pen i ta ko order jung emily kum ta ter te ki sedang no ban penwan no da ka we da ka a ti ni yu i ba ni kwa ken bangin wan hang ni kum ka association ban si ban penpau no iski media ban karpat ya ka sorkar habakala ai ko oda ban ong ban khang no baro khoji kituliet kadai ban pen i da ki kam ke magi don hateng ki ni i ba ka sorkar ketip ka sanin gumno ba ka shpenmi proxy be ko oda ki shpenmi ko oda hande ki ban trai kam ya ka ai ki don ki kap ki ba ngilap kum ha ka git hapo lat morek ni don ki jingkom kata ka ba jingyat be juni para members ba gim ki trok ki mieng shu ban siwi khajana te ki police force ki yang nang to ban penyeng ikali ta kamut ba ki kami siu so power ke te lada kalong kumni kum no insania ya ka sarkar bolong kumni aba ka order ki ai andre ki le proxy da ka ba yang ban penyeng da ki force ban up ban penbor ban yin ai bisa menta ki shim san spa lasha hedin bal up ki police pin siu biang kum lasha lawan ki pansi jahat double naka ka ba ai te nakaliang jungi shukwa ban request bat kumju sarkar ba laknu kumno mot ba de kan ya ka ko order ka bala ka de ban pentri kambe kat kum ka ani ke kan persuk yang ya ka members ke jingi ya kayak ke yang jogi ni trok